Keblei pi ki paralap ngapdiang sungbhai pi ha kane ka channel te paralap bait ha kane ka video nganya thu khanai pi shaphang artli ki longyeng kawai ka longyeng ka baduk pat kawai pat ka longyeng ka barius pa ha kane ka longyeng ka barius pa ladon ukpa uba kerteng ukhuse kakami ka bakerteng kanavin bat kakhun jongki kabakerteng kaperin hakawai pat kalongyeng kabaduk ladon ukpa ubakerteng u Irfan kakmi kabakerteng ka kudeja bat kakhun jongki kabakerteng ka Rafif laong ba uni u Irfan utrei haka kharkhana jong u khuse namar ba uni u khuse ulong u businessman ubala pau bha shushu la ongru ba kani kakhun jong u khuse kabakerteng kaperin kala sho jing it ya u Irfan te parlok haswa ba nginya chakman manget haba phisngap ya kani kakhana klampap phinsos ngu melong bat hakaju kaporu kanlong kajingker khu ha kajing em jongphi te ali parlok inyas dangno ya kani kakhana ha kawai kasni kat ba u Irfan udang don ha kajakatri ringkat bat kipara bayatri lang jong u lawan poi ka perin ha kata kapor kabadai kakhun jong u bos jong u Irfan kaperin haba kala ya kendu ya u Irfan kala penpau ya kajing it ba kadon ha u kaperin kala kro la kejor ya u Irfan ba un pediang ya ka ha kajing im jong u bat ya ro ru ya u ba ulong ubriu u ba bahabriu u Irfan pat u laong ha kaperin balei phimsu thu ya kane balei ru pipen jenjar yanga ngala syongkha ngala don katanga kakhun bat kaying kasemru watla u Irfan u ong ne pensyai kumnu ru kaperin kamsngap bat perwa ai hadin u Irfan u laong ya kaperin ba kadai ban klet no ya kani hoot ngaburom ya kajing sngo jongpi tang ba ngamla pat ban it ya phi laong u Irfan shushu u Irfan u laong ha ka bakan om deishu ban penleran ya u bat be no yaka kaperin da kajing snusi ringkat bat ki ummat kthang kala lekno na kata kajaka hadin ba kaperin kala lekno u Irfan ula penhiar mensiam da kabakhya bat keren weibriu kumne ablei yarap yanga bat aibor yanga bangan long ubriu ubayasha hangta hi lariu kafun u Irfan bakol katanga jong u bat u lashim ya kakol ha kafun katanga jong u da kajing snusi bat kajing yam kala yathu ha u Irfan ba kakhun jongki kabakerteng ka Rafif kala shitom jur u Irfan u laong yaka banra no ya kakhun sha hospital bat mau un sawan no hi menta ringkat bat ki kentin pentengen yaka bakan om yam shu mar senbu ya kakol ulami no na kajakatrai bat lecha hospital katba ukpa jong kaperin u khuse udang ya keren kam batla unong trai lawan poi kaperin hayeng ringkat bat kajingjau umat kthang kumta ukpa ula keli yaka balei khun ja ayu yapi balei phiyam bat ukpa ula pha no ya unong trai ba un lek trai no ya kakam
watla ukpa ukli shikli ya ka perin balay ba kayam henrei kam yathu bat kayam sa te ukpa ula snothu bat tip ya kadaw ula persyang ban pentengen yala kakhun kat bala henrei ka perin kam snap bat ka persyang penban ban pensange namar ba ukpa jongka ulong kumba ibeng ya u Irfan ba udai tang unong trei jong u watla ukpa ula ong ha ka perin ba u Irfan ula shongkha henrei ka perin ka ong bet ba ka iet ya u bat ukpa uong ba kadai ka kambit sudah ka perin kala batay lut ya ka jingsno jongka ya u Irfan ha ukpa bat pan jinyarap na u ba un pin kongu ya u Irfan ba un pediang ya ka namar ba udai ubos jong u lesi ula ban yarap ukpa jongka ula persyang ban pen i ni pensyai ya ka perin ringkat ka jingyaro ba kalong ka thei bhabriu ka perin ko ong hooj nga bhabriu tangba nga iet ya u kumta shi kumta da ka ba halla bat hangta ukpa ula kiu ka jing bitar bat ong la biang bat thap selat yaka na kangap hadu pakan da kelon dik hamadan sa shipang ka perin ka keno bat lech sha ka kamra ringkat bat kayam ukpa pat ula snowsen bat bot nadien jongka onda lapoi ha ka kamra ukpa ula panmap ya ka perin ringkat bat kayam artat ha hospital pat ladon u Irfan ka godeja ka khun jongki ka bakerteng ka Rafif bat u doktor ula keli tokit ya ki baro naki syapang ka khun jongki bat ongru yaki ba menta kasni kinhap bansa u doktor ula khot ya u Irfan sha ka kamra jong u onda lapoi ha kamra u doktor ula ong ha u Irfan ba ka khun jong u ka don ya ka jingpang brain tumor bat don kam banle kirki ya ka surgery hapo artayo lem kumta kala banja ya ka khun jong u Irfan kum ukpa uong ngan len ladi yala ka jing im na ka benta ka khun u doktor ula ong ru banle ya ka surgery ha kani ka benta kalong ka bae baha bat kamlong ka basuk namar kadon ka jingma bunsin habale surgery ha kani ka benta kamju dalong ka bajob ni success bunsin kakta no ya ki wat ya ka jingkot jingkhia ru uong kasyong ha kabok tangba u doktor uong watla kataru udon uwei u doktor ubala tebet ne jur bha hakum kane ka surgery u Irfan ula keli ya u doktor ya kabai surgery u doktor ula ong shispa $10,000 kabamut kumba $10,000
ha kapisa jongi. U Irfan utang shuyo snow ya kata ula snow si ktang bat ula mi no nangta. Onda ula poi ha ka kamrat batia pang ka khun ula yathu ha ka tanga jong u da ka jingjau umat ya ka bai surgery hangta kila ya jau umat lang baro arngut. Ha kawai kasngi katba u Irfan bat katanga jong u kidang ya perkhat kumno bakin yo ya kapisa na kabenta ka surgery lawan tit jingkhang ka perin ha kata kapor ka perin kala syongkai bat ki katu kat nepor bat kala ong haki ba kan lekno kumta haswa bakan lekno kala keli na ka kemi jongka rafif syapang ka khun jongki ka godeja kala yathu lut ya ki baro ringkat bat kata kabai surgery bat ka perin kala lekno ha kawai kastep katba u khuse kanavin bat ka perin kidang yadi sya step ka perin kalapan pisa na ukpa jongka hadu shispa $1,000 ukpa utang shuyo snow ya kata ula lingo bat ong haka pinle ayu ya kapisa hadu kata-kata kaperin kala ong bakan yarap ya u Irfan ukpa u ong biang balai pin yarap ya u batai benia Henry kaperin ka shusnap sa shipang onda ka navin bat u khuse kiladep di sha kaperin ka lale menle kumba ka ur bat yam artat kakemi jongka ka lalik pej bat kro bat ongru ya kaperin ba kan bakan sa yarap